Kum shi bynta ban ïasnoh kti lang ha ka jingrakhe ïa ka sngi pynneh pynsah ïa ka mei mariang ne ka World Environment Day, mynta ka sngi ka 4 tarik u Jylliew 2022, ka shnong Pyndeng Sahkwang, South West Khasi Hills District, ka la ïoh ban pynlong ïa ka program thung dieng, bad ha kajuh ka por ki la pynlong ruh ïa ka jingpynkhuid ïa ki sawdong sawkun bad ki rud ki kiar jong ka shnong ha ryngkat ka jingïasnoh kti lang ruh bad ka office jong ka Community Led Landscape Management Project. Ha kaba ïadei bad kane ka bynta, na ka liang jong ka shnong Sahkwang ka ju ïai kyntu bad maham ïa ki nongshong shnong bad ïa ki briew kiba ïaid ba ïeng lyngba ka shnong ba kin sngewbha ban sumar khuid, ym dei ban bret pathar ïa ki jakhlia ha ki lynti ki syngkien ne ha ki surok shnong, hynrei ban donkam ban long kiba ïatreilang bad ka shnong khnang ba kan wanrah ïa ka khuid ka suba bad ruh ban lait na shibun ki jingpang jingshitom. Ha kane ka sngi la ïoh ban ïashim bynta shitrhem naduh ki tymmen, ki samla shynrang bad kynthei bad ki khynnah jong ka shnong, namar ki buh ïa ka thong kumno ban pynneh pynsah ïa ki dieng ki siej, ïa ka khuid ka suba hapoh ka shnong bad kumjuh ruh ban wanrah ïa ka jingkylla ha ka mei mariang da kaba thung ïa ki dieng khnang ba kan long ka jingmyntoi ym tang ïa ka mynta hynrei ïa ki longdien ki ban sa wan. Ïa ka surok kaba nangne napoh jong ka shnong jong ngi nangne Pyndeng Sahkwang. Nga sngew ban pynpaw ka jingsngew, nga sngew ban pynpaw ka jingkhublei ïa ki samla shnong, ki hep ki barit ryngkat bad ki skul kiba la ïashim bynta ha kane ka step kaba mynta. Pynpaw ka jingkhublei bad ka jingsngewnguh ïa ki kaba ki la pdiang kylluid ïa ka jingkhot kyrpad jong ngi ïa ka seng samla shnong. Te kaba kongsan kata ka long ba nga don ïa kane ka bynta kaba nga hap ban kyntu ïa ki para samla, ki nongshong shnong hapoh ka shnong jong ngi, ba ki dei ban da sumar khuid ïa la ka jong ka bynta, la ka long ka shnong ka thaw, la ka long ha kano kano ka bynta kaba ïahap bad kaba ïadei ryngkat bad ka mei mariang. Haba ngi ïohi bad ngi phai ha kine ki sngi, naduh ba, naba ngi phai ha kine ki sngi ba ka por ruh ka la ïaid bad ngi ïohi ïa ki nongshong shnong ki la bun ha kine ki sngi bad ki briew ha baroh ka thaiñ ki la bun, ki jakhlia ngi lah ban ïohi ïa ki jingmih jakhlia ha kine ki sngi. Te ka donkam ïa ngi ba ngi dei ban sumar ïa ka mei mariang jong ngi, ngi dei ban sumar ïa ka shnong ka thaw jong ngi, la ka long ha khuid ka suba, khnang ba kan ym wanrah jingeh hadien habud. Namar haba ngi phai ruh ha kine ki sngi kiba mynta, lada jia ba ngim lah ban sumar, kata ka long kan sa dei ka por ba kan dir ïa ngi ba ngim lah ban pynkhuid ïa kita ki jakhlia bad kan long ka por ïa ngi ba ngin sa ïoh ïa kita ki jingpang kiba pher kiba pher, ki jingpang kiba khlad. Namar ba haba ngi ïohi, ki don, ngi la ïohi ha kine ki sngi, ki don ki jaka haba ngi phai ha ki jaka kiba long jaka sor, ki jaka ïew, ngi ïohi ïa ki jingjakhlia, ki plastik, kiwei kiwei ki jakhlia kiba ngi ïohi ki jingsma itung, ki pynlong ki daw bah kiba wanrah ïa ki jingpang kiba pher kiba pher. Te nga don ïa kane ka jingkyntu kum ki nongshong shnong ba ngi dei ban sumar khuid khnang ba kan wanrah ïa ka jingkoit ka jingkhiah kaba pura hapoh jong ka shnong, hapoh jong ka shnong, kaba khamtam kan wanrah ka jingkhuid ha lade, ka jingkoit ka jingkhiah ha lade, kaba ngin sdang nyngkong ïa lade, ïa ka ïing ka sem, bad kum ki nongshong shnong ngi dei ban sumar. Bad kawei ruh ka jingkyntu ka jong nga ka long, haba ngi wan ha kane ka shnong ka jong ngi, ngi la pynkhuid ïa kane ka shnong bad nga kwah ban kyntu ïa ki briew kiba dei nabar jong ka shnong. Haba ki wan ha kane ka shnong ki donkam ban da sumar, ki dei ban, haba ki rah ïa kino kino ki plastik, kino kino ki jakhlia, ym dei ban leh khlem akor ïa kane ka shnong jong ngi da kaba bret pathar ïa ki jakhlia hapoh ka shnong jong ngi. Hynrei donkam ban da sumar, donkam ban ym bret ïa ki jakhlia khnang ba ka shnong jong ngi kan long kaba teh lakam ïa kita ki jakhlia. Namar ngi phai ruh ha ki jaka, ha kine ki jaka naduh ka wah Sala haduh kane ka shnong jong ngi, haba ngi ïaid lynti bun na ki samla jong ngi ngi ïohi bad ngi ïohi ba ki jakhlia haba ngi bret, ki jakhlia kaba ki briew nabar jong ka shnong ki bret. Ngim lah ban tip mano, hynrei ngi don kane ka jingkyntu ba la kumno kumno ki briew kiba dei nabar jong ka shnong ki dei ban da sumar ïa kane ka jaka ka jong ngi, ka shnong ka jong ngi, haba ki leit shano shano ym dei ban kim bret pathar namar ka wanrah kano, ka wanrah ïa ka jingjakhlia hapoh ka shnong ka jong ngi. Khublei ïa phi baroh khoit ki nongshong shnong jong kane ka shnong Pyndensakwang hapoh ka VNRMC. Te ngi na ka office klam ngi wan hangne ban mihkhmat na ka office bad na ka liang ka project hi ka jingthmu ka project bad ruh jong ka sorkar Meghalaya hi ka long ba ngin pynneh pynsah ïa ka mei mariang bad ruh ban thung shuh shuh ki dieng kiba ngi lap ngi shem ba ki bun ki jaka jong ngi kiba la synlen bad ki bym don dieng. Te kaei ka jingthmu ba ngi thung ïa ki dieng ka long kata ba ngin pynneh pynsah ïa ka mei mariang da kaba don ki dieng khlaw, ki dieng soh bad ki dieng syntiew kiba laiphew jait. Ka jingthmu ym dei eh tang ban pynheh pynsah ïa ki dieng, hynrei ruh ka dei ban khring wat ïa kiwei pat ki khñiang ki puit, ki sim ki doh kiba don sawdong sawkun jong ngi bad jong ka mei mariang. Namar ba haba peit hi bad ka jinglong ka mynta kine ki por ka long ba ki sim ki doh bad kiwei ruh ki jait jingim ki la phet sha jngai ba ngim ju ïohsngew shuh ïa kita ki sim kiba ngi ju ïohi bad ïohsngew ha ki por jong ki kmie ki kpa tymmen jong ngi mynshuwa. Kane baroh ka long namar ba ki jaka puta kim don shuh ban shong ban sah na ka bynta jong ki, ki la synlen. Bad sa kawei ruh kaei kaba nga kwah ban pynsngew ha ki nongshong shnong ryngkat bad mo ki samla KSU hangne shnong ryngkat ki balang shnong hangne, naduh ki balang Presbyterian bad kiwei ruh ki balang bad naduh ka bor shnong hi ka long kata ba ngin ai jingpynsngewthuh wat ïa ki khynnah, ki samla, ki rangbah, shynrang bad kynthei ba ngin pyrshang ban ym pyntieng pynsmiej la ki dei ïa ki mrad khlaw, ki sim ki doh lane kino kino ki jait jingthaw. Namar ma ki ruh ki don ïa ka hok ban im. Namar kaba ngi i ba u don u slap hynrei ngi la ïa mih ban thung ïa kine ki dieng kumba ngi la plan, kumba ngi la buh ïa ka tarik. Te kawei, nalor ka jingkren jong i bah nga kwah ban kren tang khyndiat namar kiba bun hi ki dei beit ba na bynta ka World Environment Day. Hynrei kawei ka jingkyntu ka jingkwah jong nga na ka liang jong ka office bad na ka liang jong nga marwei bad ïa ka shnong hi ruh kawei ba ka World Environment Day kam dei tang na ka bynta ka shisngi. Hynrei ka World Environment Day lada ngi shim ïa ka, lada ngi ong ïa kata ka environment ka long ba ngin pynneh pynsah ïa kiei ki jingdon jingem sawdong sawkun jong ngi kiba dei bad ka mei mariang man la ka sngi ba ngin sumar ïa ki. Bad ha kajuh ka por ba ngin, lada ngi ka dei ka kam thung dieng ruh ka mut ba ngin ïa peit ïa kane ka kam katkum ka aïom. Haba ngi trei kano ka kam ka dei katkum ka aïom, khamtam ha ka kam thung jingthung ka dei beit ba ngi lah ban sumar ïa ki man la ka sngi. Ka mut uei ba ngi thung mynta ka mut ngi ngeit skhem ba nangne shakhmat ngin ïa sumar ïa ki khnang ba kin heh kin san bad ka dei ka jingmyntoi. Bad ha kajuh ka por ngi lap ba ha kane ka shnong hi ki jied ïa kine ki jait dieng kiba katkum ka jinglong jong ka jaka. Kata ka dei kawei kaba ngi kwah ïa ki bun kiba bun ki shnong, lane ïa ki, la ki jong ki jong ki jaka katkum ka jinglong ka jaka jong phi, ba ngi ong ba ngi kwah ban thung ïa kita ki jait dieng kiba long tynrai ha ki jaka. Mo, ba kata ka dei kaba nyngkong duh kaba ngi kwah na ka liang, ngi ïohi ba kum ka shnong ruh ka la jied ïa kita ki jait tynrai kiba ïadei katkum ka jinglong jong ka jaka. Te kata ka ngi ngeit ba kine ki dieng jong phi kin heh kin san bad ha kajuh ka por kin ai jingmyntoi ïa phi.